kawa dap da ka jingkmen, kawa sah kynmaw. Neibhah wa da ïoh i u wai ïa kane ka oxygen plant kawa ïarap shibun, khamtam ïa kito ki patient kiwa em kam ïa ka oxygen. Te nga da bad da ka jingsngewnguh, da ka jingkhublei kawa kyrpang ïa ka United Nations Development Programme, kawa lyngba kane ka program, lyngba ka jingïarap ka fund na ka Government of Japan, ka da ïoh i ïa kane ka plant. Te nga, lada em ki heini ki leh, nga pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa ka UNDP kawa da fund ïa i ïa kane ka plant ha kane ka por. Te ym toh ruh kat kane, hynrei em le tylli ki plant kiwa da pynïoh ki hapoh ka state jong i. Te man skhem kawa em bha tam, ka West Jaintia Hills man hi kawa em bha tam, kawa da ïoh i kawi na ka district, na ki 11 tylli ki district da ïoh i ïa kane ka plant. Te man ko ka jingkyrkhu kawa skhem, te nga ai khublei ïa u, kamjooh leh ïa ka state government kawa da em ite i jingsngew, i jingïoh em kam, i jing em ite i jingpyrkhat neibynta ki nongshong shnong jong ka district jong i. Oxygen em i kam ter ter ter, tang ti wei em ka jingsu kawa heh. Te nga pynpaw ïa ki nongshong shnong jong ka district. Neibhah tang man katte to i dang duna. Nga ïeng hangne u ai khublei ïa kane ka sngi kawa da wai ïa kane ka oxygen, kawa district kawa em bha, ki le tylli kiwa ïoh hangne. Da ka jingkreh kam jong ki bor kawa ha, ki bor kawa em ha bor, ma, ki bor.